namar ka jinsngap menti jong ka sarkar jilla hak bai dei bat ka peaceful protest kabangi nakalian jong Meghalaya SSE School Association Central Body ngila pelong kata kadai ka non cooperation movement ya baro ki activities bat ki program jong ka sarkar jilla kabangi la sedang nado ka arpoi trik ubna Desember 2024 menta kasngi ha ka General Executive Committee kabangi la syong kerki dakawai ka sur ngila shim ya karai ban weng lani withdraw no ya kani kan non cooperation movement nadu menta kasngi bat haka juga por ngila shimro ya karai ban ai por ya ka sarkar jela pakan pelai ya ka tulop padang sa jongi kata nadu ubnai Oktober 2024 hadu ubnai Februari 2024 halani shwa ka arpapratrik jong ubnai Februari 2024 banada ka sarkar jela kamla ban pelai ya kani ka tulop hapo jong kani ka por bangi ngila bo ngila shim ya karai bangin penlong da ka jingyaki pajba lani kapangi ong ka mass march to secretariat hakaba nakalian jungi kno hikai SSE ngin ya tur pajba sha secretariat haslong haka artrik jong ubnai march arhajar arhoar kum kadak bangin peni ya ka jing persha ha ya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance halor ka jingskap menti jong ka ban pelai ya ka song pisa nak benta ban siu ya ketulo padang sateng jungi kino hikai SSE kumbasan benai kata nadu ubnai Oktober arjar arhowei hadu ubnai Februari arjar arhoat